Parlok rawan berkomjur ki parlok ki baju sotanan pan page ya ki notis khwai hakan ka channel nalari entertainment nga ai khoble bar nga pre subharu epi iwe ki parlok ki parajor ki baju sotanan pan page ya ki notis khwai hakan ka channel nalari entertainment mantap parlok rawan ngawan ra sepi ya kan ka notis khwai ka batmai bat parlok klam da perslam klam da bunye epi menta tongin ne page no ya kan ka notis khwai ka batmai ka jing khwai khabam hakaba esa penyaj ya kan ka jikhoi khabam da iba I kharbani ba arlan khoi lembat kidus ki jongki kajka ka dehang te hapo urkali ka baha papo jongka west ka sihil district hakapung jong iba Anthony lengkhoi bat unsapan khwai tang kawe kapung bat katarik ka deh ka arpo artarik menta bernai bapra arjar punriu bat kapor basang khwai ka deh hakapor khandai bijim step bat perkut ia kan kaji ko khwai hakapor lai biji jenmet bat kador jika tiket khwai kalong sans pa tangkai siru yang uwe khwai te menta perlok rawan ni pedno ek price jong kan kaji ko khwai kabam hang te po ur kali te uban yo ek price kaban kong kalong daka pisa san pheo hajar tangka naka price ka bar kalong ar pheo hajar tangka naka balai chpheo hajar naka basau san hajar naka price ka basan kalong lai hajar naka ban reu ar hajar nakabanyo arajar nakabapra arajar nakabakhandai arajar bat naka price ka bachpau kalong arajar tangka bat nalor kini ki price perlok kidang don menta saki construction price te perlok menta ngine page ya kini construction price bat naki construction price kidon hadu ka nombar ka balai peu bat nadu ka nombar ka ban kong hadu ka nombar ka balai peu kalong be khasan spa tangka kawe pakawe ka construction price nadu nombar we hadu ka bakud jong ka nombar ka balai peu nalor kido kham bala don lupa ladep the biang salai kwintal tam haka step jongka khal artarik benai bapra arjarar punreu bat omsya ban sajing bam lupa kat bom pandai khapor ban khwai bat omsya ru ban khwai kat bom pandai khapor ban khwai bat onsya ban bu jika da kiding lane da kisit haka janmit jongka arpoi tarik benai bapra arjar arpunreu bat kan don ru bat kalau kidro ha kate kasngi te naka bantaki price bat kador ketika lo kidro pensatip hakate kasni bat kirawan kide berkungu yakino peniat balada je ba pikwai om pandai kapor ngin om sim jing theu satia bat kin sadon rukino diwe bat kino diknyang hakate kasni bat yakiji tip ki bakam bania ke ban phun ha une un bar phun u bala ai hangne khanang ma pin sai ba bat ba pin thu ba yak e ke ba piklem sai te som ba sa shifun be theu un bar phun bala ai harum te perlok la piang dei ki batmai kan ka channel suma perlok ber subscribe kan ka channel krama pinam du ye ki we par kin tis khwai ki bangan sapen mi ki barang don sadin te khuble si buni phi iwe bero ngin sekedu padwat phi ha ka we par kan tis khwai ka batmai